Shubor na kashlem jong unausan hima. Minta kasngi galai puai teri ujemang arajar arpulai. Kade kasngi jong ka jingdap sansnem kenti jong ka jingyaki ka basyarkai. Bat kabala pensedang biang ni ka jingdawa. Pan kenria yaki basyong basa hatam mator. Sansnem meniswa ka jingsha syok ki saut ki samna khasi. Babut yaka bossau JNNURM. Kala penki bitar hipuk iki pait ba. Kada do baka mat pran kala kelalong gum gabadan thama. Ha kaban kaliang ki pulit kila hapan bom di kilati bat siat di tendong le air pensat kaman iki pait ba ki batmu ban le yer thma ya ka jakasa jom ki kharmator hayom maulong ha ka tu ka sngi ka life way tri ku jemang arajar khatra ka jinge kan at kala sedang nadu ka por sunsteng janme ha ka baki pait ba ki batmu ban le tur sa jakasa ki kharmator kila poi tang ha khamat ka petrol pom naba kila syak khangno haki pulit henrai kat banang khammit ka jinge kan at kala nang jor ha ka baki pat ba kila nang poi naki benta ba pher jong kani kan nong ba waradu ka por shibaji steng min step ka jinge lumbreu haki jaka ki badan markhap bat ka mat pran kala yai beteng bat wat hadin baki pulit kila siat ki photli ki kuli pensat khaman pan penpra iki pat ba wat hadin baki bor district kila nang penjor iki pulit pahara ipat ba kimsim nak kan randin satya Henry kila yai beteng ya ka jing themu jong ki ban le tur sa jakasa ki kharmator hatem yom aulong namar ka jing khangla jong ki pulit lasdang sa ka jing kawang mau jong ki pat ba ya ki pulit bat kani kala poi sa ka jing mensau jong ki katto ka ningut ki bre ki bala ya lenti bat ki baya lumlang ha ka than mot pran ha gani ka jing le markel yang ki mau kilawan na ki than yodo stanjip bat kham jor palan na ki than mau kha wala ki pulit kila siat de ki kuli pensat khaman nakaliang ki pait ba kimsim lakhi namar ki yang ha ka jaka ba kindong na makhar ka wei ni ki than yeng mani presbyterian makhar bat ka wei pat ka kinhon ka yang na ki than YMCA kani kala long ka jing sedang jong ka jing kan at ka bajur ka balane kaktu ka ni sngi nagani ka jing ki la sedang biang ka jing dawa ban penken ria ye ki ba syong basa hathem motor hagi sngi jong ka jing ki kala don kajing penjari de curfew mat kajing khang ye ke mobile internet ban tem ye ka ding ka bala kelang ke sarkar kala thau de high level committee banyak keren halor gani ka mat bat kala don de ki phaudli ki jing elang naru snam arjar khatra hadu minta ka to kajing ye khi kala ne kat to ka ni sni ka swa ba kajing jai kan wan phai
Hoi, lasan senam kelayat kisi kapor ya kaban nakalian jok sarkar padan kataka jing persiang man weng no ikan motor iba sang tu dah kaba wei ke jumut kalau ma penitenan bat en pesuk ikinolit yang wan yak tu jaka mo te ngi iba hoi nakalian joki akan kedua nakalian sarkar nakalian gitu ki harijan Panciat komiti gitu gila ya kerjaan nanti sepokot reke bang ke bang long hakini ki mencam senam nak kalian sarkar ada beli ki kam mau ki inventory list ni katai bat ka don kata jing semua bukan relocate ki kat kong protection baka ai nak kalian ka high court reke bosusi ada mentah pak kalau bak sarkar hi kanyat yang sepokot hawa dewan relocate ki nama beli nak kalian joki kimtre ban mi bat ki bu man ki kendon ba per bam soi hap shu hirupan ya kejeng kam ke jongki ban pan kita ka jaka mo ban ya next change nya bujuli bat ka kate ke jaka kejeng pan ke jongki ka long pelat put ya ka ba mlai ban pedang bat sarkar kom de ban pendam dan rek susi minta kalau nak liang jaka sarkar imam kam dan confidential di mo kam dan kata kejeng so scam dia begini ki beri bahasa ate di illegal dah kadang kejeng so scam kam dan isu ban nyat yang pat ya kan ni ke kam sepokot jadi badan pentri hok ya kak lihat ada batang kat kumkaan ya itu kibri mak itu kibri borok itu hi bahasa angto kilong majority ni kiri illegal jadi kita ki bri batri pon municipal la thai nak sarkar kalau ada beli kam ram joki ban alat ciki kuatar bakar sarkar kala bo jadi tai so kalau ba kejing nyat ke sarkar bahkan ong biang oh kan ka isu mentak sarkar kan ash bukan apa sepokot dan so ba imat nak kalian sarkar kamdan kata jing sus kamel dia ya jing long try itu zakar dan kata kada kalau su ai down no ba ya menta ngibu ak jing start jok high court kumno ban wen itu beri bahasa antai hi kumala ong yang man ka sarkar hi ke ben penukam ya kai ikhtiar jongka nama isin hiu zakar dadi para do prasna bo jing su jenrat na phang mai dan rai pak beli di ini ting pada niru mereka jeng ting kebut bakim sos kam yang jeng long try ne kaban mau kum ke sarkar ke long try yak tu jaka nomor kum kalau mentahi kemudian ban yang gaju ho ya kajing pen i ke blueprint kajing pedang ki ki bidi tang nomor try bahasa hal tu jaka mentah soal nuksa no mau kidon ki hamas nyo ka state la jong kidon ki employees ki ben pasang ki bateri bak state government bak her ka government hatu government ka ai kota de kamu gitu kinau bag atre yang ni lem no kin kam eno et ko jaka ro kam la kan lo ma man pedang kata de kaju hi kini ki harjan bahasa antai kide hi kinong tre de sta makan ada house nem lu de sparks nem lu kide kinong tre de balakun ka service ka jongki kide beli phai no shiki nu jaka ka baki de beli phai kata hi ketika kanurem ka ba ngi bak sarkar ka beli kajing pelong ko sarkar ya ki kum ki khun khadu nomor balayu ka dong kajing ti ya ta ngi tip sha jing ti nomor balayu ngam tip su na kaleng sarkar bali kamla ban le ya ki kat kum ka an de nim tip su de ban ka reason ba bali ka islam do menta ai publicly bangin tip henry ai lat man ya ki bakin toy kata don kam hi ban ai lat ya ki mau bakin pen i la ka jong kita ki jing kwa ka jong ki henry pat kani ka long palat de la san senam ka long palat mentala da utrai yang kwa ambe ai no sowai kan simpot lo san senam ta ka bam hak pan long ke ha hari ka sarkar na trai da ka penokam na ka bor baka jing start ka ka itip sha lagi ni ditik nama ai ban start nama beliau nila ajeng mot sna long mo baka sarkar ling baka dip sna tik inventory list mo ban tip ka nut kita kinong trai ki bateri po ka jing pet jong municipal board barkum ter kanut kisah itu nak kaleng sarkar ka ada beli kata de benta so order ba ka de ban su permit ko order ya kitu kinong trai ki jongki ba de belit start no ski jaka ba sarkar abu ya ki kita ki quarters tidak ada beli kata ki besar tu ka di illegal ki bam don apa ba jing ki bandon apa ki jing sak kinong trai mo hakiwi department kum jong municipal di gitu gak di illegal setelah dem su rat ben su weng ba yakin to kata ka jing i jongi nak kaleng kaseng Matrai ka jingdap sang senem
hakasngi ke pemerintah jong ke jing dawa penkan ria ya ki karmeto na po temyo molong kadi tang hakani ka sarkar MDA tenri ladangi phaipat sa history jong ka ne ka jing dawa kala bunsnem kala palat ya kisan snem beli ka jing dawa mempenkan ria ya ki karmeto na temyo molong hausne marja kat pra kamdi ka sen ke bankom shua kataru kala donj ki por ki ba na kalian ki kunhun ki popero per hatu por ki jakso bat ki ru ki ladan ki kunhun ya ka bandawa ban penkanria ya ki na khatu chaka ti kani ka kam hajing sha kala di ka kam ka bala slemba ti ka jingdap san snem menta ka di tang ka jing long chief minister jong konrat apo jong ka MDA wan antungi la badong tian re la dangi pai pat ka stri kala di ka plak ham slem kan kam tiga wei ka bang ikwa ban pen pau na kaleng jong ka SYC kalong bang ngidap da ka jing songsi ba hadu menta kan ka kam kam pat poi she i kumban ba kala shu set no ka por jong kitu ki komiti jong kita ki high level jong kita ki wei ki komiti ki ba ki la constitute ya kaban ya penbet ya kan kam ti ka nongrim jong ni ke choisi bat jong ki bobon hi ki dekhot jong ka bri ni trep kalong ka basai ba ya kitu ki khan metor na ka tu jaka dei ban kan ri ano lada ki dei ki batre kam sarkar bat dei ban be la ni evik lada ki dei ki nong shong bi an ha ka tu jaka ti kata ka diga nongrim ka ba sai bat ni le ni ong ba ka sarkar kam dei hiru ban pension ne ban bun kam yula di ban perkhat bahain pensiong ni ta ki khat metor la da be na tu no ble kumba phile alang ye ki wei ki nong tri sarkar ha kaleng ki jaka haba phimla ban ai quarter ye ki nong tri pi ai karen allowance ki mat sa no no kala be gimdun kam than ban ye koslai ban ye kren ban ong pensna ka ying sau san ru mala ne hai kin sa no ble ka sarkar adu ta kam patla ban penbiang quarter ya borok ki employee ki jongka ya borok ki nong tri jongka ti beli pin ai special category tang ye ki ne ki karmetor ki ba syong ha tu jaka ti ha ka bedi bat ki basa be an dan kita ki illegal settler ti wat ha ki ni ki singiru ni dam yo ite ha te po nyomer per selom ba sarkar kalet pen prai gitu ki ying ki basna ha tu jaka alor ka nong rim ba ki occupy la ne ki sim ya ki public place la ne ki jaka ba tila da pinang ban be ye kita kasi kum hom sauli kum mendin ha kum ha kini kisni ha nyomer ha ki por ke beladep ni ia po jam dam sai kum tam tertik tikat wo pinle kum ju ye ki digi bru ki basa bi an ha ka jaka jo sarkar pi kum bakalong ba ka sarkar kala ada pt agreement bat sim imam lim kebamut babaro tu ka jaka amta ka di ka jaka jo sarkar kendiat kala di lupa bakal ayo nadu muswa lembak tu ka agreement ka baki yate lembak selong mensolbut sakane ka wei ka ba menta ki badang dep ka bungut babaro ka tu ka jaka menta kala di ka public premises lane ki jaka jong sarkar bat ka sarkar kam dei ban sha ia ki bru ban sa be an ha jaka jong ka lada ka sha baro bru unselet occupy lut ye ki ying sarkar ba de ki jaka sarkar ti kalong ke ka ba sungsi adu kata-kata ki komiti ke let ki wan ka isu pat dang rengheng ka sa bayang ni ti ngi na kalian jo kaseng ni dawa jor nak sarkar ba kapor ban khro kapor ban negotiate kapor ban yakren bat kini ki khan metor kalakut no beli la da pin page ka statement jong kini ki khan metor ki kren sai ba ki ak kum ki trai jaka kimdi shu kum ki nong shongwai la ne kum kita ki government employee kil ak ba ki dei ki trai jaka ti kabadon kam kolong ya sarkar bahkan aino da kabating ya kan kam lem kumta kan long ka jingle aranya ka sarkar hi brokoi namar watang ini isu iba red dangi daya compare bat ke wi ki isu kum ka reservation kum ka roster kum ka ILP kum ki border isu bat ke wi ki la dai ki isu da compare kala kham jawat gitu tila daya ini isu ibrang khamrit kamla ban lai ti win kren lei da ki isu ki ba kham he bat jawat pi na ta daw kolong lada phisha ye ki bru bandawa ya ka ba ki kwa tingiru ya kwa pim taw na sarkar man pensna ki ying lai saw mala yu pa wi kalong ye lada phi kwa lada phi ngap kumita ki no dawate niru ni dawate ka sarkar bakan ai ja kan ai bam kan ai medical
kan ai dawai kan ai school barok te wi kwa lo tapi kwa bikin dawa andre ke bom la long pen kata ka jing dawa kumno de ginong tre sarkar kin dawa nak sarkar baka kuatar yu ke bom maki ki kwa pension ka shomo yak sarkar lada pimla aru ai le aren alawan sa wai ying hi ka do pimon pila ban wai ka ba shpo ka ba khatsan ka ba ar pho le pho malaru benle yu lada kila ban wai hi yakum kata kabron kam yang sarkar kalau ai be karen lawan kamat sa maki hanu no don kam syuk beni negotiate baki kata ka ben kong ka ba ar kumno opinion negotiate la ne opinion keren bat ki bru ki basa bi ain la don ki basa bi ain yang tu kabang malong hi te kata kumbang ong pi ye ki khasi om sauli ye ki ti nong shong dukan kumpo nyomer kumpo damsan pirat da ka JCB pirat da ka bor ti ka pile ya kata da kalenti jo ka anyam ti beli kata ka an kan trikam tang ye ki khasi hari kini ki khat meto pa ki basa be ai kumbang la da ki dei ki nong tri government PI ke kuatar la da pimdan ai kuatar ai be karan awan la bek badai ban ki nong sa be ai de ban be ki kat kum ka an ti kata ka di ka stan ha jing sha ka de ban de ka stan ri ngim itu i thau chu ki le you know bli ka sarkar ko ong bagani ka de ka sarkar ki de agreement ban sim himamlim ti haju ka por ki ni khar metor ki ong bagadi ka jo ki kren halor ka iru ngim tit no bli ka jing kren jo ki is a closed door meeting ti ka ik ba ki apen bedru ka balong iklumar hadu kata-kata nomor hadu mata om yo iso ir hakut high court ru ngiklem yo iban mi iso kata ka jinga penbej outside court ru ngiklem yo iso ka ba sungsi kolong ba ki por ke ayat ki sngi ke ayat en rei kan ka kam kam shom na poise sei